ka shim por naduh 2018 haduh mynta ba ngin sa lah ban pynlong ban pynwandur ïa kane ka documentary film jong ka KSU. Ki don shibun kiei kiei ba ngi la pyrshang ban lum thuk. Sngewkmen bad sngewhap ban ai ka jingïaroh khamtam ruh ïa ki lad pathai khubor. Naduh ki nongthoh haduh ki nongdur ba lah ban ïarap ban pynïoh ïa ngi kita ki sakhi ki sawdong. Hynrei katba ngi dang lum thuk ïa kita jingïaid lynti jong ka seng, ki don shibun bah kiei kiei kiba haba ngi kyrtiang dien ïa kata ka mynnor jong ka jingïaid lynti, ngi sngew ba ngim pat long lei ïa kaei jingshet lynti bad kaei jingtyrha ka jong ki. Kum ki para ri ki para snam, ngan ym batai kaei kata ka documentary film jong ka KSU. Ïoh lehse ki don ki jingdukok ha kane ka batai, hynrei nga shu ong tang kawei, sa bishar sakhi ma phi. Shibun ha ki sngi ki buh jingkylli, ka leh aïu kata ka KSU bad balei ka jah. Hynrei nga sngewkwah ban ong khamtam ïa ki paralok parasnam ba don lang ha kane ka jaka bad kiba shym la don lang ruh. Ka KSU kam jah bad tang ka met ruh, kam jah bad tang ka mynsiem ruh. Bad ka KSU ka la mih madan ryngkat ki ummat, ryngkat ka jingjaw snam bad ryngkat ka jingduh noh ki nongïalam barim ha ka jingïaleh bapher bapher. Ko ki para ri ki paralok parasnam, nga sngewbha ban ong khamtam ïa ki khun samla kine pateng. Kum ka jaitbynriew ngi dang donkam ïa shibun ki samla kiba skhem ka nongrim, kiba ïohi jngai bad khamtam kiba don ka mynsiem jong ka jingkylli kumno ban pyndur ha kane ka pateng ka mynta. Ka jingtyrha kiba bun ngi hap ban kit ïa la ka kor jong ngi. Ka jingeh kiba bun ngi hap ban ïakren na ka por sha ka por. Hynrei kaei ba nga kwah ban kren khamtam ïa ki khun samla ka long kiba long ki long mynta bad ki nongpynteng ïa ka jingïakhun kumno pynwandur ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga sngewbha ban ong, wat ai ba kata ka mynsiem ïaleh, ka mynsiem leh lade bad ka mynsiem khyndiat kan lip noh na ngi iwei pa iwei. Lada ngi pynrung ïa kata ka pyrkhat pyrthei kaba skhem, kumno ïa ba ngin tei ïa kane ka jaitbynriew. Wat pdeng ki jingartatien, wat pdeng ki jingtynjuh kiba pher bapher, wat pdeng kita ki jingbor ba la sumar ki pyrshang. Kumno ïa ba pynjot pynpra ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngewbha ban ong, lada kita ki samla ki don ïa kata ka thong ban kit khlieh la ka ri ka jaitbynriew, ka jaitbynriew jong ngi kan nang ïeng ka song na ka por sha por. Ngan shu pynkynmaw, ki dang don kiba buh jingkylli ha kine ki khyndiat sngi. Ki don kiba kren ha kine ki taïew, kine ki bnai ba la ñiuh baroh. Balei ka KSU kam ju mih rynsan ha ka saiñ pyrthei? Nga sngewbha ban ong, ka KSU kam ju mih tang shisien ha ka 5 snem. Ka KSU ka mih shi rta ka jingim namar ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi la mih madan na ka por sha ka por. Ngi la sacrifice mynta bun bah ki. Ngim donkam ban put turoi, ngim donkam ban ïa ksup kti na bynta, hynrei ngi shu ksup kti, ngi shah ka jingshah kynthoh, ngi shah ka jingshah beiñ na ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ïa ka pateng ngi sngewbha ban ong ka nang khlaiñ na ka por sha ka por. Bad khamtam ki khun samla ki nang skhem ka nongrim. Ngin ïaid ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei da ka jingtip briew bad tip Blei. Ym don mano mano ba lah pynjot pynpra ïa ka jaitbynriew katba nang thaw nang ai bor ïa ki khun samla ban trun ïa ka sienjam treikam jong ka. Ha kine ki khyndiat sngi dang don ki nongkyrshan ba radbah jong KSU, ki khun samla, ki kynduh, dang ong ïa nga, ïa daw siar khamtam ïa ka juk ba mynta. Ki don shibun kiba ap thap kumno ban jot pynpra ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki don shibun kiba ap thap kumno ïa ban pynsniew, kumno ban don ka jingthmu pynsniew ïa ki nongïalam bad ki dkhot jong KSU ha ki bynta bapher bapher. Hynrei nga sngewbha ban ong tang kane kawei, ngim donkam kita ki nongpahara. Hynrei nga ong barabor ïa ki dkhot, u nongpahara jong ngi ba khmat tam dei u buh nongthap. Ngim tieng bad ngim don ka jingsir haba ngi ïaid bad ngi pyrshang ban leh kaba bha tam. Ba ngi sngewthuh shai ba ngi trei ka kam namar ban pynim, khamtam kumjuh namar ban pynskhem ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki don shibun bah ki para ri ki para dkhot, ki issue bapher bapher dang sah teng. Ngi hap ban ïakren, ngi hap pynsiew sha sorkar na ka por sha ka por. Hynrei tang kawei nga sngewbha ban ong, ka KSU kan ïai long ka nongpynbeit lada ka sorkar ka bakla. Ka KSU kan ïai long ka nongbuh kjat lada ka sorkar ka leh ïa kaba ym dei. Bad ka KSU kan don ïai long kata ka kynhun kaban long, kaban tied tyrnem ïa ka jingkhang secretariat lada ka sorkar ka bakla ïa ki issue jong ka jaitbynriew. Kam dei ba ngi ong, ba ngi sngew ba ka KSU ka long halor, hynrei ngi don da ka jingsngewkhih, jingsngewdawdang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki bun ki kren ha kine ki sngi ki dang ong, husiar, kaei kaban sa jia ha kine ki san snem kiban wan. Shaphang kata ka jingman pyrshang ka sorkar India ban wanrah ka lynti rer. Ka jingpyrshang jong sorkar India kumno ban tih ïa u uranium. Hynrei nga sngew ban ong da kaba shai, ka kyrwoh ha kane ka sngi sha ki pardoh parsnam, khamtam sha sorkar ka long, lada ka sorkar ka thmu ban tih ïa u uranium, tih khlong shuwa ïa u klong snam u jong nga u jong phi, khamtam ki dkhot jong ka jaitbynriew. Lada ka sorkar ka thmu ban wanrah ka lynti rer, nga sngew ban ong pynurlong shuwa ïa ki aiñ kanun ngi la dawa. Lada ka sorkar ka leh pyrshah, ngim banse ban thom ïa ka seng bad kaei ba la jia ha 2017 kan kham shyrkhei shuh shuh. Lada ka sorkar ka leh kumban bad ka leh pyrshah ïa ka rai jong ki khun bri Hynñiewtrep baroh kawei. Kata ka rai kaba skhem ka hap ban phah ka kyrwoh sorkar. Ngi la angnud naduh ki snem 1947 ter ter ban urlong kata ka pyntreikam kata ka Inner Line Permit. Hynrei ngim tip 2019 hangne hapoh Phyllaw Sostham ngi dang kren kato ka janmiet ba ngi ap ban pass, ka sorkar ka la pass ïa kata ka resolution halor ka ILP. Hynrei sngewsih ban ong ki parli kata ka resolution ka dang thiah thai hangtei hapoh Nongbah Delhi. Ar tylli ki resolution na ka liang sorkar jylla ka la pass ban pynurlong noh, ban pynrung ïa ka ktien Khasi khyndiat pynphra, ban pyntreikam ïa ka ILP. Hynrei kita ngim tip. Ai nga sa buh jingkylli ïa kita ba bat ïa la kam jong ka synshar khadar hapoh jong jylla baroh kawei. Hynrei tang kawei nga sngew ban ong khamtam ki samla, ki dkhot jong ka jaitbynriew. Kam slem kata jingleh kata ka jalan ka lyngkot. Kam slem kita ki issue kin urlong noh na kita ki shim por, hynrei kaba kongsan ka long ka jingïakhun bad ka mynsiem ïaleh, ka mynsiem shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kam dei man thait ha tyrpeng ki balu jong ngi kum ki khun samla. Ap kane ka sngi, kane ka sngi kaba ngi donkam ka jingpyrsad mynsiem kum ka seng hapdeng ka jingduna ka jinglong briew, ngin pyntlun sha la treikam. Ngim dei ki briew ba la woh shrong, ngim dei ki briew ba bit ba biang, hynrei ngi dang dei tang ki briew bad ngi dei tang kita ki briew. Hynrei ngi don ka jingkyrpad kaba sngewrit na ki longkmie ki longkpa, ki rangbah na ka liang jong ka Bri Hynñiewtrep. Buh lem ka jingduwai ïa kaba ngin nang lah ban pyntlun sha la treikam ha ka lynti ba dei. Ka dei ka jingduna, ngin pynwandur ïa kita kiei na kata ka jingbha, khamtam ngin pynskhem ïa ka lashai treikam jong ka KSU. Ka KSU kan ym kut ha kine 55 snem. Ka KSU kan ïa shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei na ka por sha ka por. Kyntang ïa wai nga sngew ban ong, ko ki parli ki pardoh parsnam, ka por nga sngew khot ïa ngi uwei pa uwei ka la jut jong ngi im ïa kata ka dor jong ka jingkitkhlieh bad ka kongsan ka long ka dor jong ka jingïatylli. Ngi pat ngi pra kum ka jaitbynriew ha kine ki sngi, ka jingïatynnat, ka jingïamutdur sniew bad khamtam ngi ong ba ka jaitbynriew ba ka dang duna ha ka jingkyrpad, hynrei nga sngew ban ong ka bun palat ka jingïapat. Ai ba ngi ba ngin shim lang ka jingkitkhlieh, ngin sngewspah ïa kita kiei ki jingjia ha ka jaitbynriew jong ngi. Bad ba khadduh ngan ym lah khlem da pynpaw ka jingsngewpyrto, ka jingsngewburom ïa ki nurse, ki doktor na ki hospital bapher bapher bym shym la kyrngah ban ñiad ïa ki snam kiba la jaw na ka met ki dkhot, kiba la sei ïa u kuli na ka met ki dkhot, bad kiba la shimti ruh kumno ban pynkoit ïa ki. Bad ka don ruh ka khyllipmat, ka dei ma ki ba sumar wat ïa kita ki dkhot jong ka seng ne ki nongïaseng kiba la khlad na sla pyrthei ha ka jingleh bapher bapher. Blei Trai Kynrad nang kyrkhu ïa ngi. Khamtam ïa wai nga sngew ban ong, ai ba ka sur kaba jam nga kwah ban kyrpad ïa ki para dkhot, ngin pyrta lai sien na wah ïa ka ktien Bhira jong ka seng. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Blei shibun shi hajar nguh, Blei kyrkhu ïa ngi kawei, ai ba ngin sakhi ïa kaei kita ka jingïaid lynti jong ka KSU ha kine 45 tylli ki snem. Khublei shibun. Khublei shibun Bah Hambok Starwell Marngar.